India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka seng KSU, HITO, HNYF, MPUF, JSU, UHM bad ki nongñiah taxi ha ka jingpynïaid ka seng KSU East Jaintia Hills Unit mynta ka sngi ki la pynlong syndon da ka pakang lynti ha surok ha sor Khliehriat ba ka National Highway 6. Ka jingpakhang lynti mynta ka sngi ka long hadien ba ka National Highway Authority of India kaba trei ruh ïa katei ka surok Highway 6 bad kumjuh ka sorkar bad ki bor district jong ka East Jaintia Hills kim shym la lah ban leh ei ei halor ka jingsniew palat kane ka surok kaba la ktah palat ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah bad ka la buh jingma ruh ïa ki paidbah. I leh na mynta i diversion, kam ki driver i kwah i man bha surok ïa u chingkhia sorkar. Te na liang ki paidbah i wan walai na wi state chi wi state leh katno chem chitom ki. Ki bru ki bynna mchait em ki khynnah, ki kdup em ki khynnah, ong ba ki chitom saja. I na mynta ki driver ki kyrpad i ïa ka sorkar ba ïa ek snoh kti lang ïa ba ki ek KSU. To chingkhia ka sorkar ïa khynnah kane surok.